Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ki kena school bat kinong penyat jom ki school deficit. Ki badon ha kejela Meghalaya barok kawai ki liya kendo jing hadin ba kinong hikai ki la shim shuti hado lais ngi kenti. Kom shi benta ban penbor ya ke sorkar jela bakan khot shakami jing ya keren ki nong elam jong ka joint action committee ki nong hikai school deficit na rilom khasi jantia bat kumjo ro na rilom garo khnang ban ya theria tai halor ki jingdawa baki nong hikai school deficit kila depen sngo shi ki tendong skor jong ka sorkar jela menta da ki snem haka jinglai tuwa jingmut jong kilat pathai khubor hakeleng ki school deficit ki badon ha po ka sor shlong lalap ba amtang ki khna school henry wat ki nong panya school ru ki le yakando mau siang nakani ka jing yakhi bala penlong da ka seng jong ki nong hikai school deficit ka bala kta ru wat ya ka examen kut snam jong ki khna school bal lalap ru baki don ki school ki baki khna ki la hap ban shushong kai ha kamra kelas bat hapla school tang na ka daw ka jingbam don ki nong hikai. Kalau ba uni Islam balada nila dua ki jing batai ni yo bah samenta ru kalong kumde tika duk ki ni na school kadan hi ka jili nama ba ni yo jing batai ni yo ki jing ko ni yo ki kalau ba menta sem ka kadai bangin ni le matrik te kasam janjat ni ko no bangin ni yo ki jing ko ni pule ai ka jing ka shan school lekin hi kai baro ba beli ni kat baki bakin yo ka jing bakin yo ban wan at school naliang jong ki kena school ni kan pai ya ka sarkar bakan suthu tai jong ki kai bat bakan perkhat antai ki kena school kemudian bakin yo ni she song kum ni ba dan ni kai ti she song ni kalau los satu ni kena ni tingwan school bangin yo jing kai ni kai ban ni pas ha ki exam le de shwo de kin kai king ban ni kai ni ti bang ni wan school ru da ni shwan kai ti ni ban bang ban yo jing kai si dong bam yo jing kai ban dan nong kai bawan batai tai we kamas casual leave ti kelak tawa nomor ba kelam kino hikai inum la setia ban penyai ti ke sekolah di ban pelak ki kena ru hadian melawan se sekolah kalau ko bae kam tang bagi di buat ni di kijing du ti kadai ya ki kena di kerpat ke sorkar la kum kan susne ikin bakat snap lem ya ki tu ki jing dawa tu ki nong hikai mo nomor kino hikai di hadian bagi song thai dei yo i ya mo da ki bam along ngim yo jing siu i ru em ti kan som ha ken perkhat kam tam nak tat pension bat kui di jing toy kum bele ya ki wi pat ki nok tre ti bat kum ta kin khana kum om ne ki wan school ki dan ki ni kai ki chuan kum tu ban som kai nang ta ka ta ya ke school hi baro ko we ka bu jing ya ni ki nong panya school bat kum ta ta reflas tu hi no ki no kai ti lom budlom ki ba kersan ni ki nong penyai bat klem ki ti ngin la kan ban penyai ti ya karpa di kimi ki paru bakin ki ai jing kersang mo nak ta ki jing dawa jong ki no hikai ban substitute ti ki ba nomor ba ki kai ki ba gidan hang ni ki qualified teachers la da ki wan ki substitute ti ngin yo kan ki qualified teachers la da ki dan ki qualified teachers de kalong ko ba ya kan ban ai jing hikai na Nagalian juga aku principal dan pau menikung ada nggak problem. Matang mengabat ibais principal ngimlawan manage ke school. Gian kami kijinon kat jongki nikai. Mati meki kiba yang dan kat ngi kiba irapan penjara kat school. Kiba instruct mengi di kiki trilambat ngi. Tidak ada kelam meki sya dan kat meki kontrak sya yang aku principal. Kecing crowd kunoban penia ya ke school. Di sekolah itu mentau mengenai March week dan ke exam kelas 9 kan sedang kat during long March.
Di habis dapat keniru kontrak kecing pakrau yang aku principal kumno bangan peniak ke school. Kumno peniak exam. Kumno ban injelit nam ta kini kena kelas 9 di badan exam. Mengatang kampai unika ka duty unika ke depan pe kena kamera bagi to exam. Rementa klaim unika pat mano ban le duty ban pe kena bagi to exam juki but don't squeeze pat ki kam ki ba kum kini kai ki depan le ha ki dei pat ka exam tu khana but ini ka jing shim shuti ju ni kai squeeze pat kon ra ka jing do ba khrau ya ki khana school hi par mar kum ba kalong menta ada kham ni kai wi ka exam jong ka class 10 class 12 kala jan april kan sedang khat khandar tarik but khat kriu tarik ju april di khana kum kini ki por ki dan kamba ya ki dan kat jong ki noi kai decision ki problem ki ba hi debat ki subject fair ki dan kam man kli jing kli ni kai nang ba kan pen suk iki ha bi debat ka ta ki jing e jong ki dan pat ki ni kai revision bat ki khana katar ko ni rap iki shwa ba ki ni le eka final exam jong ki di ka long sha ka jing ka do ba kraw bat kon ra ka jing e iki khana ha bi debat ki ni ka jing sim shuti jong ki noi kai but skoi pat fi nga prakhat la da ki ni kai ki sim shuti ni license letter dan ki khana buwan na ki ka ki ngai ki ya shong ni kali ki penlut ki bai kali ki jung ki nang ta don pat ki khana ki ba ya di ki jat ki ka ki ngai de ki one pat school kham don ni kai kita kon ra ka jing e ki makitan different subjects tang mga principal ngam awani kai berkoi subject hoi dan subject ingala bani kai do subject re ban ikai bar khoi ngam la di nak ta daw aso wa kammentoi ka so mentoi hi na kin wan school khamri kai kin shong school kin shi hala kham don kanu ke jing hi kai ki namalum don hi kai ti kani kon ra ga aso ba kon ra ga jing e pat aso ba kamda somen to hiru khna ki chuan ni jikai ki bajingai man chuan shong to school tang shi period e ringkat ban ngap principal by principal period ti ka wara ka jing toy ka jing do jing toy dai man ta jung ki khna ai abi de bat kene kadai sisa ka jing do no ka bakhra namar da mdan no hi kai ka school ki khana ke nimla hiban petang i principal vice principal ti kino hikai ru dan ki khana shu yang saba tingla shu khamtam da don ka exam ru ngla shu khot ta ki brio banabal ki bade ha ka tu ka ni himu kino hikai ki bade ha ka non sanction post ang sau sangun ti la sung thu hi pada klem kino hikai ki khana school hi ka ba e minyo ek ta ka discipline tikiwan ki ba kin ka kelas ru kimyo ki bun ki shumi sabar tinga la mai ki i bais ru la mai te ka shem ka jing e shibun sa namar ba ki khana hi am ki ladam don hi kata ka discipline ka ba biang lada klem ki no hi kai kadai sisa kajing e ngimla le e khamtam ki khana ret le ngimla ban mai ngimla ban kaang ngangai i khana ndalakut ke exam ki yang habang ngong dal dep mi ngirung ha ka hol bani ai ki papers dami sabar khana hi lembram tikini ki khana class kini khana ki beher ki dan hi ba wan ban banyo eki kelas tamai kinu hikai kim dan kishe yang ka shaba berbuat ke jing kiu jong ka kanu ka kam ka dehe badan ka teamwork telar ngin dan hikai ni ke kasem ka juat sisai kino punya school di members managing committee ru kim dan bori namar lada ngim yo ya kata ka support kata ka cooperation lagi teachers de ka long sisa ka bajuat bandrai kan ni re ke sarkar patken ka balongkum ka kemi ka bai i hini ki baro ka di ban perkhat bah
ni ila persang kat bala ban bor ya kino hikai bakin wan sa school bakin shemi ki class bakin perform ke duty andai kino hikai idon na ka jong idaw ibabiang bakin pen iya ka sorka bakan ni ayu andai ka sorka kam sngap ti ka shong hakaken long ngilong kum ki khun ki ba ki don kam ki jing don kam hayin ki ut ki nam ka kemi te ka kemi kan ka ba pet ba i ya kita ki khun ki ba duk ki ba jenja ki ba tangan ki ba don kam ki e hato ka per khat kum no lada ngin ong kata ban convince te hadu mentaru empat nang kan ka song pat ha ki we kan ki ba ki principal jing ki school ki blamat kat tas nami kini ki jing lenti ti kini per khat kan panginya di bandan hi we uba convince uba shulur ti unong yalam lada don namar ban syuang tang para mengi hang ni kam lalong ri di bandan kan kata ka jing alum lang jong ki principal dan ki members jong ki MC ka hangta kan sayo ikinu ki bri ki banjit ki ban la ban convince kan di bandan hi konbina tambah ban syuang hang ni simet manga ngan ong yanu kadi bandan kata ka jing di jing kenduk lang ka jing sutu lang ti hangta kan sayo ya ta ban syu dikte tolong ka basuk mo saya mo lang ban practice te ka ban syukran te long ka basuk kan ban practice te ka ya sisa utahi ubamat kita kijing ya utahi mo ba tang uta uba phang ki juti utip nang nu thar uprek te ban jubah be kata te ka ba ki ba pet ken ki bi i kata kitip matharai kitip ki sngutu hi tangba kelut khap ki khmat di ben sutu kan kat ni dan ki benang basta ki parents ki benang basta ka society jungi benang basta hi nang ta ki bahe ki peniat ke school kunta nang ta government ki MLA MDC ki bosan syar ki bahalor kita kitip ya kata ki di meki ki rusam hang ba kumno bikin le